Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing Kulmar hakari Nepal kalanang jor hakaba kisamla kilalit ban thombor wat ikinong yalam bahakmat jongkari. Hakaway kadur ki bala sapriang la UI ba Menteri Katnat Kambari Foreign Minister ka Nepal ka Dr. Arzu Rana Dioba ka Badairu ka Lokjo Menteri Rang Badu Barim ka Nepal Usher Bahadur Dioba kala syak thombor hakipat bhur men ha kasngi baar hakaba kinong yaki kibala tip kum ki Gen Z kilarung jubor hakaying sa jongka hakat mandu. Hakani ka durki la UI ketika menteri bakala syak kenjat syak thap bat syak batrong haki samla bayaki hadian bikilarung syapo yang sa jongka. La UI ru bikiladon kattu kat ni kibaya dayakan hakajing syak syok. Kani kajing yaki ki samla kapateng Gen Z kadai namar kajing persyak ya kajing bamsam kajing dek siliang khmat kibadon bor ki pajba dakaba ajing mentoy shibuan tangi ki bahayeng bat ka jingkhang ki rensan social media kum ka Facebook, Instagram bat ki wei. Watla ka sarkar ka pensange no ban khang ki ni rensan social media. Handai ka jinga ki kanang yai beteng ha ka ba ki nong ki kila keno ba ki nong lam ki dei ki ba bam klop bat pendan kam bakla ya ka bor jong ki. Ki nong ki kla wiang ding ru wat ya ka parliament bat wat ban thmu thombor ya ka office menteri rang badu bat president. Kiladon hadu kum ba arpu arwut ki bri ki belayap na kani ka jingja bat palat lais pangut ki bala mensaw. Menteri rang bakdu katai kari UKP Sharma Oli ulahyar Shukino hadian ka jingmi ka jingkulmar ka bajur menta ki sipai katai kari kila shimti ya kabor bante lakam ya ka jingmi ki jingkulmar.